Kublai phi baro naka DBMN TV ni wanrah phi ki Khubor Niam ka jela jo ka tayo baningkong jo banai Lber 8,000 arphulai. Kimar ki bakongsan hagani ka tayo bala dep kilong. Penlong procession Eucharist ka Parish penthor umkra hatenring. Poi Archbishop Victor Shamautenra ban kerkhu yak yemane bathamai. Ban tuit ki para banget ka jingsdang yalap hanongsha. Tementai ne phaj ki Khubor ki bakhamania. Hakasan tarik Lber 8,000 arphulai ki paj riewniam ka balang Catholic jang ka Parish penthor umkra kila poi ka procession Eucharist ka balong haka balang jinngsngewtynnad. Las dang yang ketiga sengi basyongkun daka mas bakhut bala penmentari Reverend Father Lawrence nongse I Parish priest jang ka Parish penthor umkra haka jindon lang ru I assistant Parish priest bat ki paj riewniam jang blay. La pensyongshit bat pensngan yang ketiga sengi kraw daki surs yang jang ki khun samla ki barwai kwah nadu ka por mas bat ka por procession. Dan ru kumbasan phongut ki khna bayo padiang ka communion baningkong hakano phai sngi lapan long ka jingat procession Eucharist hakaba I Father Lawrence nongse ilapan yat ya ka riewniam Kawai na kisnat niam ka balang Catholic ka bastet bha wanrah haka jinget kadai ka Parish umsning. Dang man haka santarik Lber 8,000 arphulai uling dosa jang ka jalan niam ba shalong umus Reverend Archbishop Victor Lingdo ulakir khu saya kawai ka Iing mane bathamai ka bala ai nam ha Joseph bakhut haka snong mautenra. Katai ka balang snong ka bahab hapo ka Parish umsning ka badon khamtam kendong jang ka Parish klala ban penyeng ka Iing mane ka ba itnat da ka jing tre sitom ki para bangen badru da ka jingerap lang na po Parish bat ka to ka ne kiwaipat. Habaya kiran berka DBMN TV ipadar pius syadap ipadar rangba ka Parish umsning ilaong ka snong mautenra kadai ka wei na ki snong ki ba jengai jong ka Parish umsning ka ba kasuro ur ka padon kasuro ka batikna kadai ka suro kendeu ka ba ngila ban lai tang hakane ka portlang te ngila sngongo sikat dai Archbishop Victor Lengdo baila poi hakane ka snong ban karkhu ya kane ka Iing mane thamai how Joseph bakhut ki paiba Catholic jong ka balang snong mautenra kila tre sitom hapo ka jingelam jong urang ba balang ba Francis Lengdo kila tre da ka bor la jong bantei kane ka Iing mane ka ba itnad hoi don katto kanangot kinong yaram kilang long le bahan ki bala le bahan ki hynrei kampun hi kadai naga balang snong bar khandiat naga Parish bar kumju ro lano sniang khandiat kan soit naga Parish Cathedral hynrei ka ba bon hi kijing trei kadai kijing trei sitom jong ka balang snong bala trei bor ba da ka met da ka kijing kan show kan diap da ka pisah ka pilain tingi kemen hadu kata-kata bagi pai riewniam jong ka balang snong mautenra ki la le sitom ban penyo ikane ka Iing mane blai te sngongo ya Archbishop ibala le sitom ban wan karkhu ikane ka Iing mane hakane ka sngi pergi pai riewniam ki dap ka jingkemen ba kyrduh jong ka balang jongngi hangne hapo Archdiocese long luan jo ikane ka snong ka bajengai ka snong ka bakalenti ka sengkin kampat piang hynrei 8 ba ilong sisha ita I nong sharai men sim iba kloi ban lait sik ban ta ba pher jong ka Parish
Kam ni kecil kemen berkerabat beli kini kembali bantu ya kini kini banyak pemain. Ini sini kalau dari bisa bantu pada bantu. Daga jingsong shit ber ka jingkemen kabalang shnong nongsha kabahab hapo kamau et Parish kala penlong ka jingya sengya lap ka samtare Lber Arhajar Arphulai hakate ka sngi bun ki pat kristan kilawan sha ka jingya seng ka ba isong kun ber riu blei bala penya bat ai jingya thu khana na ka tien u blei de ba kan sa yaw phnyau iba de president joki seng rang ba ka Parish nongstoin Diocese ibala ai ka jingkran shapang ka ayom len ba khoi kinong tray balang jong baro ki blok bat ki seng jong ka Parish yeng mane ba la jong khra kila pen pa ya ka jingsngongu I phadar bernard lalu I Parish priest I bala pen bet ya ka retreat na ka banta jong ki blok bat ki seng ka retreat kala long ka bas ngom mentoy bat ai men sie mi kinong shem banta I phadar bajan star khongji ila sam shibun ki mat ban puson bat bayade bat ka kamban tray bat pynshlur ki ban tray da ka jingshet rem bat da ka jingin Pada kini ki khubor la pois ka bakut jogani ka THUP khubor ni ai ka jing khuble phi baro ba phin kotin klan ban kyrpad phi balada phidon ki khubor ki baja ha ki Parish ni kisnong jong phi ba phin phah ni pentep shangi haute number badon ha ka screen jong phi khnang bangin dang la ban penmi man kata yo ya ki Khubor Niam ka jilla khuble shibon ubleun kur khuye phi